Jingpule na kitab nong bishar kalan nong kabakat lai, kadukod ar hadu henyo bat ar pusaw hadu ar pusan. Tladon uwei ubriu na zora na kajaitan u bagerteng umona. Katanga jung u kalalong kabalengki bat kamdon kun. U angel utrai ulapaw hakata kakintay, bat ulaong haka, hapet pilong kabalengki bat pimdon kun, Henry pinsapun bat pinsakha ukun. Namar kata tole sumar, wadju di wan ne kanu kajindi kabakwar, bat wadju bam kae kabom kun. Nabadashisha pinsapun bat pinsakha ukun. Wad bende serti yakakli jungu, namar ukenna unsalong unasir Blei nadu dangka, bat unsasdang ban pelat im ya ke Israel na kakti ke Filistia. Hangta kata kakintay kalawan ban yathu yaw tanga jongka, wei ubriu ulawan siya nga bat kadurkmat jongu, lakum kadurkmat u angel Blei, ulalong uba iping, ngamshem kali yu nangno ulawan, bat shem yathu hanga ya kakerteng jongu, Henry ulayathu yanga pinsapun bat pinsakha ukun, kumta wad di wan ne kajindi kabakor, wad bam kanu kajin bam kabom kun, namar ukenna unsalong unasir Blei nadu dangka hadu kasni kajingyam. Tikata kakintay kalakha ukun bat kalakot kerteng jau usamson. Ukenna ulasan larangba bat utrai ulakirku yau. Umensim jong utrai, ulasdang ban penki jingmod ha kadara udan, hapdeng zora bat eshtaol, ktien jong utrai. Kasam nyopu wei kadkot lai hadu henriu, bat kat henriu hadu kat henyo. Tolong mame umaw siyang bangandri, kakut baklain ban penim yanga, namar melong umaw siyang, bat kakut jonga, tu pelat yanga ko Blei jonga, na kakti uriu sniu, na kikti dakai jong uriu runar. Mami ko try melong kajingkermen jonga, kajingshanya jonga, ko try nadu dang samla. Hame ngala shanya, nadu dangka, nadu kpo kakmi jonga, melapsa yanga, kumta kajing yaro, jonga yame shilenter. Ngan yaro ya kaborba jongme, ko try ko Blei, ngan penbana ya kahok jongme, tang ya ka jongme, ko Blei nadu ngadang samla, pelahika yanga, bat ngadang penbana ya ki kam pela jongme. Ka gospel kat kum ulukas bukhuit kalanong kabaningkong, kadukot san hadu arpusan. Menba u Herod ulalong siem ka Judea, ladon wei ulingdo u bakerteng u Zekaria, na kakinhun letnyam u Abija. Katanga jung uru ka bakerteng ka Elizabeth, kalalong na kajait u Aaron. Baro arngun kila im ka jing im ka babha hakmat u Blei, bad kila rakhe bha ya ki hukum, bad ki an baro jong utrai. Kim shim don kun don kti, na marba ka Elizabeth kalalong ka balengki, pat baro arngun kila no ka karta. Hagaway kasni u Zekaria u dang shakri kumulingdo, hakmat u Blei, ba kadey kapali jong Katkum kadustur, badaya kilingdo lahap benta hau panthang jing ubi halor kaduwan. Kumta ula letrung haka temple utrai, kadba upat ba udang duai, habar hakapor thang jin ubi, tiu angel utrai ulapaw hau ulayeng, ha kakamon jong kaduwan jing ubi. Haba u Zekaria ulayo iyo ulapisa jingmod ban ulating. Hangta u angel ulaong hau, wading ko Zekaria u Blei ulayo snow ya ka jingdwai jongpi, pat katnga jongpi ka Elizabeth kan so yo kun. Pinsa ay kerteng yo anes yu, kat no pinsa kemen, bat snow suk, bat kat no kinshat kemen shibun ki way pat, anda lakha yu. Unsalong u bakraw hakmat utrai, di wan ne jindi bakor, nadu kpo kakmi jong sadab daw mensim bakhuin.
Unsa pen pai biang yabun ki Israel sha utrai Blei chongki. Blei hi un yalam yo u panlong ubaklan bat ubakraw bor kum u Elijah ban pen yesuk biang ya ki kpa bat ki khun ban pen pai ya ki riu tam sneng sha ka jing start chongki bahong bat ban pen kre ya upat ba babet ya utrai. U Zekaria ulakelli ya u angel kumlu ngantep ya kane nga ngalat temen bat katanga jonga ru kalayau kerta ngalong u Gabriel le jubab u angel ngayeng hakmat u Blei ya nga lapha ban yathu hapi ya kane ka khubor bapha hendai namar ba phimshem langen ya ka khubor jonga kaban sa urlong habalabyang kapor kaya pinsate uthelli pin omlat krenshu hadu kata kasngi pa an sa pendep ya ka jingkular jonga kipat ba kiya am ya u Zekaria kiras ngolingo balay uslem kata ha ka temple anda ulami shem lat krenshu komta kilas ngothu ba ula yo I jing ithu pau ha ka temple ba shem lat kren wat shi ktien ula shu aida haki da kikti anda la deb kapor shakri jung u ha ka temple u Zekaria ula lekpai sha la yin hadin kato kat nepor katnga jong u ka Elizabeth kalapun khun bat kam shemi na yin kumba san banai khadu khatwai utrai ula le yanga da kumne kalaong ula pelait yanga na ka jing yo ben kibriu ka gospel jong utrai